Chairman ke Meghalaya State Law Commission ubelong ru MLA ke Nongstoin Macmillan Byrsat hinin ke sengi ulabu Mawnongrim naga bentaban Kyntiew kerdan no ke Nongkynjang Sub Center syaka Primary Health Center PHC haka jingalang belapen long haplau jong ke Nongkynjang Sub Center. Nalaru kongsan lawan bani shimbenta hakani ke jingalang deki doktor barki nong tre jong ka DMHO isoda shnong ki nongshong shnong jong ke lailing do barkiwe. Haba ay jing kren hega jingalang kumukong san ba Macmillan Byrsat ilaong bakani ka jing angnot ka bala slem bha jong ki pait nong shong shnong ka lailing do kala urlong menta ka sngi na mar ba ka sarkar kala dep ban ay ka jing menjur ban Kyntiew kerdan ya ka sub center syaka PHC ula yathuru balamang tingka hadu khandai klur nyu pupralak tingka na ka bentaban Kyntiew ya ka sub center syaka PHC bat an pendep ya ka kam hakapor balabu kata hapo shipho benai. Junior specialist jongkar kap khau bat kap don kam tam ka digwei ke bi angka ktin ngwei bangi la ban wei ngi jinge la dangi don ka jing nang ka jing start ka jing tip ka jing sampang yong knowledge solution bat ka wei pat ka ban benrap ya kata ngi don kam ka power solution i don kam ya ka bo ban manu ban pun kup ya ka bo de pi pat ba menta ka sngi ka sngi ka ba ka lailing do ngin chat kemen na ka daw bangila yo ka primary health center ngalabudin la palat sistem yang dikakam ngatip manuver report ban ong ba kanong Nongkynjang sub center kam long visible ban ai primary health center